Ka ding ka baklang ka labamdu ya ka wei ka loging hak shnong tanai ka bahap hapo ka Southwest Castle District bat hakani ka jingjia laong ba omdon mano ba munsao hak jingyolung jingtip na uba ti jerwa uba dei menteri jong ka shnong tanai ulaong ba gani ka jingjia ka rajia hak por ribeji janmit jong ka khat pratarik ukla langkot arhajar arpusan kaying ka bala syab bamdu hak ding ka dei kaying jong ikong bada jerwa nak shnong tanai bat donbok ba jing sumaru blai na jrong la yo ban pelat em yai khulung badang thia hapo yem ya ka jing lut jing sap jo ka jing sha kta na ka jing bamdu jong ka ding ya ka ni ka long yeng ka long hadu kumba lai lak tam ai Inshallah precisa. Cara,